Sesucian pat para benget. Ngamla klem da aingu bat sngungu yo blay. Bau play yagalat bat kelenti. Bangala ban shim yaga benta ban kren. Ay naga ktien ka ba im bat ka ba don bor ka jong u. Bat aga ba kum ka not pai jong ni sngi. Ngakerpat ru ya pi ba pin ai ya ka por ka ba kordor ban snap. Ayu bo blay udon ban kren para benget. Bat ngenget scam habangi ai ya ka por ka ba kordor ban snap. Ublay un kren haga ba jeliu jong ka doknot bat ka men sim jong pi. Namara bang kren yaga ktien ga jong blay ngam shim kren yaga way pat ka ktien lani ngam shim yalap balang bat yalap nyam ngayalap you know jisu obadon yaga bor ha beneng shajrong bat yaga kendo shatbiam baru new jisu kot baru kwa yaga ba jeliu jong ka doknot bat ka men sim jong pi ba pin dam ban duai bat ba pin it shu baru kwa ro ye pi ba pin snap Ayu bau don ban kren aga ba kum dengan nok pai jo sngi tu ngnya pai ring kat lem bat nga ba kanum slam para banget ngine pliet lang naga ktien ga jong blay naga shiti ga jong apostle Paul show Timothy kala nong ga basau ga khat ga ba pra ki kin tien ki ong kum ni namar ga jing pen melien ya ga mat ga mentoi tang kendiat En rega taga jing riu blay ka pen mentoy shaki aka baro. Nabagadon ga jing kular ya ga jing im ga ba menta. Bat ya ga taga ban sawan. Ngalaben rap ru ya gani. Ringkat lem naga gospel ga jing uyok nes kal nong ga ba khat san ga khat ga ba sao ki kentien ki ba ong kum ni ngap ba para benget. Tu yai ne hanga bat manga hapi kumbaga tnat kamla ban sei so na ladihi lim da kayai ne hauding so wan kum ta ma phiru lim da phi yai ne hanga ngala ben rap lang ya ga ban shim na baro artli kilenong bat ki de khot naga shiti ga jong apostle Paul show Timothy bat naga gospel ban penwandur ya ka ka baga ktien ga jong oblay ka don ban teach ka don ban hikai ling ba jong ni not pai jong ni sngi hakani ga gospel para banget ni tip ba deu jisu u ba pen pau yela de bolong u ding so wan bat ka jing im jong pi bat jong a ngilong tang kita kitnat Open para benget bagi tenak bonsen kim don ya gabor nalade kim la ben produce ya gaban pen mi slabat pen mi so lem da kita kitnat ki dem ya gaban jingo bat ban kmit ya kmak ke jongki nau ding so wan u belong ka matba u belong u Jesus Christ u jisu u kwa ban pen i ya ba ka jing em jong pi bat jonga lem dang i dem ban kmiet bat ban pet ya ka kmat ka jongi show ding so wan u belong u jisu ka jing em jongi nginum la ban long ki ba sei so nginum la ban long ki briu ki ba sei ki sla ha ka jing em ka jongi ha ka jing pat thong jong ka jing em bat ka ni ka bo Paul u talk show Timothy u kwa ru ban smol tho ya ki bamayan ki ba Paul u khot yu Timothy kumusangla u badai ban trei ya ga kam ga jong blay ula thok nang ya ga ni ga shiti para benget ban pen smol tho personally yo Paul marmet ya ga ban pen smol tho yu om dei tang bon yai ne Paul ukan turu yaw ni usamla ban pen melin yala di syaga jenglong kaba kenjariu blay baru Paul ukwa pada benget ban aimen sim yaw ni usamla Timothy Baka ni kajing long riu blay
Kadon kam ru ban yai ne para benget. Yui para benget bi jangan ki babon. Ya klut tar kum gedeng habaki yo ya kabor ke jong men sem. Kedai ke bau blay wah ben sngo thu ha ka dengan nok pai je ke skin yui bon. Ki ba pediang you try. Rei tangkat tu kat ni ki kelam no. Kadau kalong bekim don ya ka jinglong jong ke jing yai ne. Blay khot ya ka jing em jong ni. Balang sham you Krista ka jing em. Ngin yai ne para benget. Tu nge ya chaprang bat chakmat ban pet ayu bagaktien ka jong blay ka don ban kren bat ngi pet para benget ben pa ben ban sngo tho. Tu ngi pet kendiat ke e ka ni ka kentien ka ba ka upol upho show Timothy ban pen sngo tho habok jong u bat ka di ka kentien pen mlien mitep para benget ka ni ka kentien pen mlien la ringi pai bat ngi pet ha ka jing dei ka ba ken jadong ubriu ubakwa ban kiu shaprang hakapuli puti ke jong ukwa ban long ubriu ubakiu hakata ka jing start ke jong uni ubriu la pikeli ke e ba pile uni ubriu klempep un ong ngapen melin ya ka ban kidang step ban ai ya ka por ka ba kordor ke jonga hakaban shim ya ka kot ban puli ya ka bat om ruk tang kata ke jing pen blien ke jong uni briu ka long ba om dei tang ba pen blien tang shisngi uyai pen blien na gawe ka sngi shagawe pat na gawe ka step shagawe pat na gawe ka miet shagawe pat bara bala pen blien para benget kala long dok long snam ha ke jing em jong baram dei tang ba pen blien udayai ne ru ha kata ke benta ban pen blien syakata ka jing puli ka jong ya ka bon yo ya ka thong bat ka jing job ha ka jing em jong bat ngi yu i para benget gi ba kum kita ki briu yu i yo sla bat so sakawai pat para benget la da pikeli ki briu ban yo jing kot jing kya hagi di sgi bat ki por ki bamenta ki bangi em para benget ni ibon ki brio ki yo ki jingpang para benget ki balai pujat kadau kalong bakabam gadi ka bangi bam kam long shu ka bakut para benget la dam tang di ki dawai suda ko om ka bangi di kam long shu ka bakut kal air ka bangi ring kam long shu ka bakut para benget ban you jor bat ki spas nem ki balalet no bat bon ki brio hini ki sngi bat ki por ki bamenta ki long serious hakani ki benta para benget ki brio ban yo i ka jingkot jingkya khamba ki ki bangile ka jubab ka long ba ki pai kmat ka yoga ki pai kmat ki exercise ki babon jat bat ki ong don kam ban pen melien bat don kam ru ban yai ne ka practice ka bagi don kam ban le na ka wei ka sgi shi ka wei pat na ka wei ka step shi ka wei pat bat ki ong ban dei ham ta para benget bengin salah ban yo ya ka jing kot jing kya ka ba kam ba upol ru utho shu Timothy para benget ban pen snu thu yo niu samla le si hau niu samla ro gadan ka jing pen blien apo jong ba upol u khot yo niu kun samla ban pen blien chi ka jing long ka ba kan ja riu blai upol u ong yo niu samla Timothy ba ka jing pen blien ya ka mek ka men toy tang kan diat la dadon ki brio ki bale ya gani ka kanja exercise ha ga jing em jongki ki bale ha ga ban pen he ki ksa ka jongki ha ga gym ki dum sngo e ya gani ka kentien ka bangangan kren nganget penya menjur ringkat lembat nga ki brio ki bakwa ban he ya ki dok sa ki jongki kim dei ki brio ki ba shong ha jo ki dei ki brio ki ba ki dang step na ka wi ka sgi ka wi pat
บัดที่เป็นชิตอมเยลเดบันยาแพทยากจิงแพททองจงกจิงจงกีบันยอโยบันเซโยสลาบันอุซอบันยอยากจิงจ็อบpara bengetบันฮาบกิกว่าบันปอยชักลิอาร์จงอุลมบันยอยากทองให้กจิงจงกีบันเซตยากเรคคอร์ดบันเซต to achieve goal in life ยาก achievement ให้กจิงki hab ban pen shitam para benget kada ke jing pen belian ke bagi hab ban yat ne ke we ke swi shi ke we pat ba ha ke jing pen belian ke jong ki don kam ru ya ke jing long ke jong ki ban yai ne hang ta ne ke we ke step shi ke we pat ne ke we ke swi shi ke we pat ki let shi ke jem ban kilang net kita le ya kita jing le exercise ke jong ki ban ra ki dumbbell ban ra ki jing ra ki bakia kita pen shitam milade ban haba ki let ki jing kilang net ki jong ki hab ban bam ya ka bam ka ba ki instructor kin extract ya ki ba pi hab ban bam ya ka peleng bam long ban bam ya ka ba stem ban bam tang ya ka khangai kat no liter pindi ka dot chisngiบัดกี้ก็ได้กับฮิดอนคำบันเชมขนังบัพิลาบันโยยกับแมทกับชัดกับคลังกับบันเซยกับดอกซาที่บันเล็ดชิกเจมparaเป็นไงก็จะเป็นบริเวณนักวิกสงิชก็วิปัตอุปอลอุทอชิวเตมทีบันเป็นสโนทูเฮาเตมทีparaเป็นไงบันอ่องอย่างนี้ก็วิกับคินเทียนบักก็จิงเป็นบริเวณยกับแมทกับมันทอยบักกับมันทอยตั้งขันยัดก็ลองกับบัดเดย์บันเล่กี่ exercise บันมาเร่กี่ step ก็ลองกับบัดเดย์บันเป็นมิลเลียนหากบันปุลิกอตบันยออยากจะ start หากจะเอ็มก็ลองกับบัดเดย์บันชิมอยาก exercise กับบันกิเลชิกจิมบันลอง healthy บันลอง fitness หากจะเอ็มกับบันกิบริวกี่ลอง concern หากจะสงีบัดกี่ปอร์กี่บันmentah kitaลองพิจารณาเฮลดีเห็นไรก็บอกเลยอุคอดประเด็นไงอยากจะจึงจงพี่บัดจงอากำเดยตั้งบันเป็นเหตุดอกสักหากได้กระดอกกับบันสปอตเนาะหากวิกสงีอุเพลย์อุคอดอยากจะจึงจงพี่บัดจงอาบางเงินเป็นเหตุดอกสักหากมันเสียมกับบัลสวายกับจงอีกับมันเสียมกับบันมันเวย์นี่แหละกันตัดอยู่ในอุเพลย์หากจึงแพ็คทองจงก็จึงบัดอุเพลย์ดังอยู่ประเด็นไงก็มูอยู่อยากมันเครนลิงบาจงอพอสลปอลยูทิโมธีอุดังเครนยานูหากบักคุมกันกันสงีอยากบังงารงำละบันสโนถูบันแชมพังเลสีดอนมโนกับบังสโนหากจิงกับบังลองฟิตเนสงี้เบียงหากจิงไรหากจิงลองจงกันมินเซียมงี้สวายงี้ตลอดนักวิกสงีชกวิปัดบัดงิมสโนถูบักกันมินเซียมจงงี้กับลองกับสวายบัดกับตลอดกำดอนนี่กับเอ็กซ์ไซส์หากจิงกำดอนนี่กับบันเป็นเฮหากกันมินเซียมจงอุบริวนั่นเองจงกับบริวงี้เฮอยากกันกับดอกซาจงอีก็ลองกับเบียงบัดกับได้เห็นไรกันดีกันสับอดเนาะก็ไปกันสิแกกับบางมดบันอองก็ลองบางนี้ก็คินเทียนเป็นมิเลียนก็คอดอยากจะจึงจงพีบัดจงอาบางทีก็บบนกิเลียงจงจึงจงอีคุมกิบริวอีเป็นมิเลียนบัดงี้ไอเป็นมิเลียนแล้วดังอภัยประเด็นไงชักคนสัมลากินเทบัดฉันรังให้กิสงีให้กบาเป็นมิเลียนบันรอดรยละเดบังอีกว่าบังอีเวกินเป็ดยังไงบังกันดอนก็จึงบับริวให้ก็จึงจงอูในจงกาก็แต่ก็จึงเละประเด็นไงก็บังดรอดรยละเดลัดนักดรก็บ่าวเบลย์ละเท้าก็ได้ก็บ่าวบักล้าประเด็นไงลัดดอนให้ก็บ่าวคุมก็ได้ก็สงีก็บ่าวยกสงออายุบ่าวเบลย์ดอนบันแกรนลัดพิลาดรอดรยละเดประเด็นไงให้กี่ปอร์ก็บ่าวมันชัวพิมสงอถูยังก็บ่าวพิดรอเบลย์วางเงี้ยพี่ในดรอชัวMereka dor ke bau belai ai, ke long ke bau habrio, bat ke bakin sai, hak ke jing long ke bau belai la tau.
Nai draw dur syu ya kita ki dur ki ba pi draw ling ba ki tattoo ki jong pe. Blue cot ipi de jing e. Ba pin pen melien da ka ba draw dur ya ka men sim ki jong pe. Ba ni pat chi ka jing long ka ba kin jaru blay ka ba blay mon ba du kwa ya pi para benget. La da pi dang ya pat ha ka ban pen melien ya ka ba draw dur ling ba ki tattoo u blay cot ya pi ban draw dur da ka jing sha ka ba pin sha u blay ban draw ya ka men sim jong pe. Ba bo blay draw para benget ka de ka jing e ka bo lo ai ning kong. Ba ya ka bo ai ha do ka clip mat bat ka sngi ka ba pio sngo ya ka tien ka jo blay. Para benget bi chonga. La da don ru ki samla kan thei shin rang la ni ki long ka me ki long pa ki rang ba ru kom jo. Ki ba pen melien para benget bi chonga. Syakadi ka jing pen melien ka ba ka do ba ha ka nat. Kam tam para benget ki kun samla kan thei. La ni ha ka jing long shin rang ru kom jo. Ye pen melien para benget ban ta ban pin ya ka mat jong e. Ban pen babriu da ka jing le ki balai pujat ke bangi pen melien ya ka jing em ha ka jing hat lenti jong ka jing em jong e. Ban ha bangi la le kum taru para benget ong ida sngo kan ida sngo sarong ya la ka jong ka jing em ba ki we ki pek yingi ong ida sngo kum ba ka jing em jong e ka long ka jing em ka ba batam ha ka jing em kam dei ka ba bakla para benget ban pen babriu ya la de Henry ka bala pen melien palat haki ki badai tang jong ni ka dop para benget to tip ani ka nok pai jong ni ka sngi la da pidei ka kon samla la niu kon samla ka jing sarong kan wan ha ka jing em bat usaitan uyo jaka ban rong ha ka bajliu jong ka dok nut bat ka men sim bat bon sen ni bo no yo blay she kan dong namar ka ni ka men sim ka ba sarong ka don ha ka jing em jong ni namar ni la pen melien ha ka ta ka pen palat na ka bau blay ula dor ya ka jing im jong pi baru blay rang khot it para benget bon sien ngil shupai bat pet ya ka jing drodor ka bangi pen melien ban drodor ka ban pen itnat tang ya ka nat bar ka do bar ka do aga we ka sngi kan support no para benget u blay khot ya ka jing im jong pi kan thai bat chen rang rangi dang pen melien ha ka ban drodor ya ka jing pen babriu ha ka flash bat ka do Ling bagi jing pa jing pin ki balai pujat u blay khot shaga jing long ka ba kan jariu blay bat kan ka jing long ka ba kan jariu blay kan yalham ya pi shaga jing im ka ba bam jukut namaru blay u shan sngo ba ya ki khon samla kan thai bat chen rang la ni no ya no ki ba sngo tho ban ya pat shaga jing long riu blay para benget bi chonga kanu ke bangla shim ning kong shwa ha jing im to tip ya kene para benget u blay don jaka hau tau briu lani hak ta briu lana ka di lada ka jing pen ba briu kala shim jaka ning kong ha ka jing em jong pi lani ka jing em jong tau briu to tip ling ba jong ni no pai jong ni ka ski ba blay khot ya ka jing em jong pi ba pin shim ning kong shwa yo blay ban bo ya ka jing ba briu shan lendat para benget ba pin tip ya ka ni ka jing shisha ban ong ai ngu ya me ko try ba ma ai ka long ring nyang ha ka jing em jong a ba ka ni ka jing pen melien ka ba ka pen melien bro shikata ban pen itanat ya ni ka dormat ka jong a ba ki we ki yo i ba kin pek ya ka ya ka ban yo ya ka jing ro para benget u blay yo jaka para benget u khot ni ba jong ni ka no pai khot la da ka long ha ka no ko benta ka ba pi dang don ni ba jong ni ka por you e pi ba pi don kam you blay kini ka dok nut ba ka men sim ka long ka ba thli para benget na mar ngila brodor ya ka ban pen melien tang ki ai ka ba dai tang ka do pat jong ka flash ka man sakut no aga we ka sngi blay kwa ban yo jaka para benget ru khot i pi ban pen melien shaka jing long riu blay para benget ka jing long riu blay ka dai ka bu blay u yo jaka ka dok nut ba ka men sim jong pe baru khot para benget shaka jing long ka bengin ya haka practical baraka teori para benget bi jonga tungin pen melien shaka jing long ru blay tien jong blay ka ong ling ba u Timothy ya ka bo Paul u thop shu Timothy ka jing pen melien ya ka mat ka man toy tang khandiat
Hot ka man toy larangip penbelian hakar ka dok pada benget. Ki wekin ya ro yangi. Ki wekin ai ki comments ki jong ki shpang jongi. Ndre ka bakut kan wan ha ki jing em jong briu nen jong briu. Larangip penbelian shika bakan jariu belai pada benget. Kadang ka jing kemen ka bagin mat na du na sla jong ka pertai. Akan no kalong ka bakemen pada benget. Belai dang wat ye piu dang khot i ya ka jing em jong be. Ni ka long ka sngi bo belai khot. Tu pin pediang ye o. Ya ka ban pat ya ka jing pat thong jong ka jing em jong pi. Ya ka ban yu i bo belai un rodur ya ka ba pin penbelin sha ka jing long ru belai ka ba shisha. Ka ba mut ban ong ka long la da pi hek sa ru kat no ka man toy. Hen rei tang shipor. La da pi le daily exercise ban yo jing kot jing kya ru ka man toy. Heniru ka mentoy tang shipor kam ne kam long everlasting. One day we will die. Namar ka dan ka jing shisha ka ba ong para benget. We live to die and we die to live. A person who understood the meaning that he died to live is a person who know Christ and have accepted Jesus Christ in his heart. Ngiem day bang ngiem ya ka ban yo ya ka pertai ban yo ya ka spa ya ka buram ya ka nam ya ka jing kraw ya baro ngiem para bang to tip na ka nok pai jing ka sngi ngiem ya ka ban yap ha ka we ka sngi bat ka jing shisha ka long ru ban ya thu ha ka jing em jong pi bat jonga bat ni yap bat ru ya ka ban em baru briu Uba snow to bau yap ya ka ban em Uday ubriu uba shem ya ka balang bat ya ka nyam Uday ubriu uba shem yo Christ ha ka jing em Uday ubriu uba shem yo Jesus ha ka jing em Ban snow to bau Jesus long tan rai jo ka ban eng bat jo ka kendo Ban snow to bau Jesus ulong nong pan em jo ka jing em jong u bat jonga Baru tahu beriu let's go to bagi exercise jong ka pertai kilong ki ba mentoy tang kenyak Henry let's go to pat badon kam ban le ya ka exercise ka ba kun jaman sim ka ban pen em bam jukut na ka wei ka pateng shi ka wei pat bat ka bam kut chu ha ka jing em Paul we rare but ukot ya ka jing em jong pi bat jonga sha ka jing reu blay om tang ban shu reu blay Henry ban pen melin bat ban yai ne ka ktien ka jong blay ka ong to yai ne hanga bat ma nga happy kum ba ka ta tanat kam la ban sei so na ladihi lim da ka yai ne how ding so wan kum ta ma piru ong jisu yok nes kat san la nong ka khat ka basao para benget bi jonga Paul khot yu Timothy shaka jing long riu belai ka baning kong pen melian shaka jing riu belai da ka bayai ne ha ka ban puli ka tien ka jong belai para benget bi jong au priu ubam puli ka tien ka jong belai ulong ko priu bayang harut jong ka duriau ngala illustrate ya ni ka story ha ka we ni ki kubor ki bangala kren Ngakwa ban shu ailing kot ha ka bakum ni ka por Uni ubriu bayang harut jang ka duriau La de kali yu ka ba PUE Unong an UE ya ka scenery ya ki waves ki ba itanat UE ki sim ki ba nok nang tay ban su shathi spot duriau bat ban shem mi ki dok kha ban long ka jing bam ha ka jing em jong ki Uni ubriu la dikil habang kili un ong rong yu habang yang narut jong ka duriau ya ka jing yar jong ka duriau ka ba omla ban yu ka jing kut jong ka ula ru ban ong yu ki waves ki be ki palo ha ka jing itanap jong ka bala de kili uni ubriu don ayu po jong ka duriau uni ubriu nong ngam tiap don ayu po jong ka duriau Bon na pedeng jong ngilong tengilong kristan para benget ngilong gombolong tau briu ubiu itang yeki eki itanat narut jong gaduriau Henry habana keli ya ka jing em jong ha ba ka jing em jong i don ayu shapo jong gaduriau ngimtip para benget don jellyfish mo gaduriau ngimtip don shark mo gaduriau ngimtip ngisyu ampat don whale mo gaduriau Dan ayu ka duriau ngintip
ban ngila ban ong tip shit omo di tang hadu pengen ngam kan ni keduriau baru blay hari ke not pai jong ni ke sgi pada bengai ukot ya ke jing em jong pi bak jong a pengen long ki briu ki bangam ya keduriau ha ke jing em jong i ke bang akwa ban pai ke jing mot jong pi bak jong a barok ya don harut jong keduriau kum ki khun kristan bat ki bam dei kristan ru kum jo le si Lereng ishim mi kaktian ke jong blay ban bu hapne jongi ye don harut jong keduriau bat ke ka bangamot ban ong galong kaktian ke jong blay galong keduriau bat bun sin ha ke jing em jongi ngim jutre ban ngam ya ni kaktian ke jong blay ngilong ignoren ni kaktian ke jong blay ngim tre ban ngam ya ka ke jing riu blay ke shisha ka khot ya ke jing em jongi bengin ngam ya keduriau pada benget namara bangi ngam ya ni keduriau kaya thu ka pensyai ka jing em jongi don ayu ha keduriau namar ka ni ka jing long riu blay ka shisha ha bangi ngam ling ba kaktian ka jong blay kan pau ru shabar ling bagi kam ka jing em jongi kini ka sngi ka khot yangi para benget bangin pulie tistar ka bapen blien ban yai ne bat pulie ka kaktian ka jong blay namar ka kaktian ka jong blay kadang ka jing kular ya ka jing em ka bamenta bat ya ka ban sawan ongu Paul yo Timothy habegi pulie testa ya ka kalong komu briu ubang ngam jeliu shaki twei jo ka jing dap renyeng ya ka jing long riu blay ka shisha baru Paul kwa yo Timothy ban kup ya ka jing long riu blay para benget bi jong ha baro ki belong kristan ki don ni keduriau ki yeng ki sem ki jongi tang babun ngi long kembolong tau brio ubiu itang ya ke scenery ngimju tre ban ngam ya keduriau bat ngim tip hiru don ayu ha keduriau kalong ka ktien ki jong blay kum ta puli ban ngam ya ka habangi puli ya ka ktien ka jong blay bat ngam ya ka ngin long gi ba start namar ka ktien ka jong blay kalong ka syarak ki chat ki jongi ba ka jing shai ha ka lentia jongi kong ka sam ka bishis pa ka khandai khot bishis pa san ka ktien jong ka long ka syarak ong u David ki jing long riu blay ka shisha para benget habangi tip ka ktien ka jong blay the shisha habangi don ya ka kalong ka syarak bat bun sien habangi don ya ka syarak ketbe ya ka jing shai apedeng jo ka jing dom ka jing long riu blay ka shisha ka pen pau ban long ka jing ku wat ki wei pat ki para men sim yo kordor pen melien ya ka met ka baar ka mentoy tang kendiat in re ka jing riu blay ka pen mentoy ki baro na ba ka dang ka jing kular ya ka jing em ka bamenta bat ya ka ban sawan bat hantar ka khot ya ka jing yai ne para benget u jisu pen i ya ka ne men shwa bo de ban kiu ya ka ding pna u pen i bagi don kam ban yai ne ha ka jing dwai jisu long ka nuksa para benget ya ka jing em jonga bat jong hi upen i bakumno bawlong ubriu ubadwai abawan shini ka protei bat ke ka jing dwai ka ba udwai halau jong ukpau ba habeneng namar ka jing shisha ka long ka jing dwai ka long ka bor ka jing pen million ya ka mat ka mentoy tang kendiat ka tieng ka jong blay ka khot yangi sha ka jing riu blay ba shisha bat ka khot ru ya ka jing em jong i bangin yai ne anta kini ka benta ka baar para benget jisu pen i ka ni men shwabo de ban kiu ya ka ding pna sko tho para benget ban job ya ka bor jong ka jingdom soitan bat ka pop ka dei tang ka wei pat ka bor bat ka ta ka bor ka dei ka bor jong ka jing dwai para benget ngayu i para benget ki ba bon ki klem ngi ki ski bat ki por ki ba menta bat ka dau ka shlendet ka long ba ka jing riu blay ha ka jing long ka ba smur ka bengin dem ha ka jing dwai ka la duna para benget ka khot ning kong yang ha chakri bom long i jong blay ba gan yai ne ha ka benta
Baru Jisu haget semene ringkat lembat ki weipat kesenran uya weri ki begini don ringkat lembat para bau dam para bengat aga jing duai ya ga ban kerpat ya ga bor ban pan ya ga bor no boleh pa ong ya ki senran ya sya ringkat lembat baru ong ya ki bikin syarai bikin duai henry ga jing wan pai ga jing para bengat syam ya ki bagi don aga jing yotia Uong yang kita kenten para bengai Matias arpun riulan nong rekod kebasar puwe tu syarai tu duai bapin amhap sikajing pensoi kemensim sisa kasmat mereka dok ketrot kajing penbelian sikajing riu belai kekot para bengai ya bangin dem kok siu pandoi namar bun sin hagajing im jungi ni hap ni kelon kadai bagi trot hagajing duai para bengai Baru Jisu pen i yang kena kusah ke babah bagi dan kamban yai ni jing ru belai ke shisha ke kot yang ni ke kot ya pi bat yang aban duai ke ketiang ke jung belai ru ke kot yang ni bangin duai kelam daput duai habangi don hapadeng ke jing bit jing biang ha ke jing im jung i duai habangi don hapadeng ke jing kerdu ke jing duk duai habangi riu spa duai habangi ni don ha ke jing duk ha ke jing im duai habangi don hapadeng ke jing kot jing kia ha ke jing im ke jung i duai hapadeng ke jing pohu pahai ha ke jing im duai habangi don ha ke jing jenjar ha ke jing im duai habangi kwa kam ha ke jing im duai wan habangi layok ru i ke kam ha ke jing im para benget Tengahnya pai ni ke Bible para benget. Kepen i ya way brio bakrau jang ke Bible. Baru tahu long Daniel. Uniu brio ujang ublay abala syak ban ring brau yu usyapok Babylon. Kejing riu blay kejang Kepen pau ya kan uksah ke bah. Para benget pi jonga kejing riu blay ke shisha ka khot ya kejing im jong pi bat jonga bangin long ki brio ki badon ya ki artli ki bentah kejing im abengi puli kop para benget ni don ni ke practical but ni don roi ke theory ban past ki exams ki pet ya ke practical yo kat no marks but ke theory yo kat no marks Habang ilet, hagajing ya pet tong jagajing im jangi para benget. Uplay, uwat yagajing im jong pi bat jonga. Baru yu jongo yagajing im jong pi bat jonga. Idon mo yaga practical hagajing im jongi. Nang idon tang yaga theory hagajing im jongi. It's a question mark udah dak jingkeli. Udah dak jingkeli yagajing im jonga. Udah dak jingkeli yagajing im jong pi. Udah dak jingkeli yagajing im jongi shimat. Bat para benget pi jonga uniu briu jong blay Daniel upen belien syaka jing long riu blay ban pen pau ya ka theory ka jong bat ka practical bon para benget ya pen belien tanga ka theory and rega practical kan khot ya ka ban pen i ya ka bon ya ka ban tip yo blay ba im ba don bor ha ka practical ka snong ka thau kan tip yo blay ha ka practical ha ka kam ka ba pitre kin yo i ya ka dor ka jong blay ha ka practical ha ki business ki jong pi ki ba bon kin yo i yo blay ba pi don ya ka practical ha ka jong im ba ka ni ka pau ru ling ba jong Daniel para benget apa dengan hukum sim kentat ya kejing bam sim di tang ko baruri kena practical ke open pau para benget ndai tang theory ke dan bantuai kena practical ke open pau syaka perthai bau belai udai belai ba krau kentat ya kejing bam sim agajing long samla pen pau ya kejing long riu blay ke shisha baram dai tang kejing long samla para benget lingi puli dengan ketir ke jong blay Daniel wat hadu kejing long temen ke jong kejing senchar jong sim dariast habaki menteri ki hapo jong sim ki badang dai hapo jong Daniel namar Daniel lakiu ke kerdang ke jong namar kejing long riu ba ke jong Namar ka buram, ka baudang, ka mo brio, ubayang scam hagajing et, ka mo brio, ubayang scam hagajing tray hok hakikam ba ki ay barok. Ka buram jong ukala kraw,
Ibriu ki kwa ban pen kelon yu ka de ka trap para benget bon sien ha ka jing em jong piru kila ban syak trap para benget kidon ki trap jing riam ki ba lai phujat ha bengi em masla jong ni protei Henry ha bengi don ya ka jing long ha ka jing em jong i bengi practice both theory and practical kadai ka bor para benget namar ka bor ka bau Daniel uyo para benget kadai ka hakaba ka jing em jong u kadai ka practical ka bau dem bandwai ka theory ka bau tip ka tien ka jong blai ban ka practical ka bau dem ban three kam hakaban dwai man gesmi baru Daniel dwai lai sien ngisni baru blai pot lagi samla ki long ki long pa ki ba pet shu blai ha ka jing long real blai ka ba shisha ha ka jing dwaiบัดกำกดตั้งหากจึงด้วยกับว่าเบลย์คอดยังจึงเอ็มจงพีบัดจงหาบันเป็นกดยังจึงเอ็มหากบันลองกันนุกซาชาลกจงกับชนองกับเท้าหากบังลังกับบังอีดอนหากจึงหัดเล่นตีจงจึงเอ็มจงอีกับบันกสมีอุดานิเอลลองกันนุกซาว่าหากกำกับบูเทรกับกำกับบูเทรหากฮิมากับจงเสียมหากแคทกับจงเสียมกับบูดาริอัสสัญชาร์kini kadai ka adong para benget ka wala bu ban pen scam kat kum ka an jiki met pat ki persya bam dai ban dam lani ban kerpat hakinu ki blay lani hakanu ko hukum lad no sim hakilai posngi Daniel loyok sngo ya kani bala pen trikam kat kum kaan jagi met bat ki persya Maryam yu kat practical ka jong u dalong ni ka buyat ban le ni ka bi sungi ko ipat udon ni ka theory bat ka practical bat para benget bi jong ha utip ni ka tien ka jong blay bau blay long ba scam utip ni ka tien ka jong blay bau blay udon ni ka bor utip ka tien ka jong blay bau blay long ba crow para benget upen pau ya ka practical ba shim la dam haki wei pat ki blay ba shim la dam wa house im uba u it ula dam how blay ubelong blay ba crow jaga beneng ba jaga kendo Daniel ukup ya ka jing long real blay ba shisha namaru school thu bagadon ka jing kular ya ka jing em ka ba menta pat ka ban sawan school thu banam shep tieng ya kita ka ba pen shep tieng ya bala ban khat no ya ka met henry kim la ban khat ba ban shem no ya ka men sim shep tieng yu taw bala ban bread no ban met ban men sim hadu jok bom jukut Daniel pen scam ya ladi ha ka jing a day ka ba bat blay para benget bon ha gi sni ba ki por ka men tangim la para benget kintu ya ka jing em ka jong ha Ublay dan kot para benget yang apa yang ngiru kumjo bengen nang lak ban pen scam ya ka jing pep tong jong ka jing em ya ka bangin long ki briu ki ba kloy ban dem kho siu bat ban dwai ban ngiu id para benget ka jing dwai ka long ka bor da shisha baru dwai lai sien chisngi ka jing riu blay ka ba shisha ka khot yang i habro ar bengen don ya ka jing long ka bikin top practical but theory ka jing yai ni para benget ka jing Daniel ha ka jing dwai ka pen pau bau sei yo sla baru so kom juru ka jing ru blay ka ba yai ni ka sei yo so namar tam om tang ka theory ka bangi em henry ka practical ka bau blay ukwa na ka jing em jong pi bat jong ha Daniel para benget Uklem shim lele arsap akmak jong blay Uklem shim dwai tanga kapor ka basuk ka jing long real blay ka jong ukalong ka baskur akmak jong blay Daniel uklem shim lele ikano ka ban pen so si akmak jong blay Udwai wat ha kapor ka bau yo snow baka an jaki mit bat ki persya ka khang yu bau dwai para benget Henry ka men sim ka kentu yu ba don kam ban dam how you blay barulah dam para benget abalap you Daniel the kem you baru sim Darius wada udwang ni ka jing it you Daniel
Shimla ban pen ken ya ega balarai para benget Daniel uhab ban rung ya krem ya sing namarula pen ken ya an ka wala sain kat kum ka an ka rule ya met ya persha bamla ban pen ken ka practical ka jong Daniel ka pen shisha ban don nu blay ka jing dwai ka jing long reu blay ka jong Daniel ka pen shisha ya ka snong ka thau ka pen shisha ya ka hima ban pen I ya ka bor ka jong blay la khang ne ka shintur ju ki sing baru blay ban mi pat yu Daniel riu bat mai para benget uba ka hima ki pechu Iem udem bantip yau niu blay uba kraw ba uba don bor lem dau Daniel ule ka practical kan ka hima kan tip yau blay para benget be jong ha ga jing em jong I la ban yu I ba ga jing em ga don na padeng ga jing ma ha bengile ka practical ha ga jing dei ba blay pila ban sha ban tiu pila ban sha krandong pila ban sha isi ba pilong practical ha ga jing dei ba bat blay pila ban don ha padeng kinu kinu cap ha ga jing em hendre kan poi ka por ba ka practical ga jong pi kan long ga jing ker khu ya ki wei pat ki para men sim ki ba kordor ba ken tip ba don blay ling ba ga jing em jong pi pleng ka long ga jing ker khu shisha de hang ni bo Paul wang yu Timothy ga jing pen mlien ni ka mat ka men toy tan kan diat Henry ka jing riu blay ka pen men toy shi ki ai baro na ba ka dang ka jing kular ka jing em ka ba menta bat ya ka ban sawan u Daniel tip ya ka ba menta la ka ban kut ru kam lele u tip ya ka ban sawan para benget u tip ba don u blay bo dei ban ya shong ring ka lem bat u blay ngi tip ba don u blay para benget ya ka jing em jongi ba ngi tip ba ka perthai kam dei ka perthai ka bangin chong sa hapo jong ka ka perthai ka dei tang ka perthai ka bangi hat ling ba jong ka bat namar kata ka daw u blay khot ya pi bat yang ali ba jing ka khubor dongin pen melian siya ka jing long riu blay na ba ka dang ka jing kular ya ka ba menta bat ya ka ban sawan ka ba thau ya ka beneng ka ba bam chukot jing pen melian ya ka mat ka man toy tang tiat ka man toy para ba ngai ta ba ngai exercise ka man toy ha ba ngai gym ban he dok sa ka man toy ha ba ngai pen melian ha ka jing puli ka jong I ban yo wan ka jing start ha ba ngai be as ma jong I ka man toy ya ki ai ki ba ngi pet ha ka jing em ka jong I ki achievement ki goal ki record ki ngi set ha ka jing em en re ki ni ki long tam ha ka lifespan ka ba ngi la ban yat ha ka jing em ka bu blay la bu ki ban toy tang ka ta ba ngi en re ka jing riu blay para ngi pin ba bi ha ka jing em ka clip mat ka ba pediang nhiều jisu ba pin yat ru ha ka jing long jing em ka man ka ban practice ha ka jing at lenti ha ka theory ba practical kan nom long ta ka jing ker khu ka jing em jong pi kan long ka jing ker khu ru I ki wei pat ki para men sim u bleng ker khu bleng rap na ka ben ta ka burom jong amen